Perjanjian National Council JNC hakajingelam uba Wan Shwa Suting, General Secretary kilaya kendu yaka Director Educational Research and Training DERT kong RS Manas haka arpu kendai tarik risau halor kapang kabayadei berkajing penyat bat penlong yaka Megalia Teachers Eligibility Test MTET examen bat kiwe kimat baki khana school bat samla puli kia kendu hakijing puli jongki kamtam hakabayadei bat ki scholarship jongki samla kiba puli hadayat Kinong yalam ka JNC kila ajeng mut ban penlong yaka eksamen MTET man usnem. Kilawan ra'ru yaki jing baka District Institute of Education and Training talasken kadon tangkat samut kinong hikai hadin balapan kenria kam arngut bat haduk menta 4 pendap yaki jaka jongki. Kani kalabu jing yaki nong hikai ban hikai yaki subjek jong kita ki arngut ki balalet. Kani ka jing duna nong hikai kan sakata yaki samla ban pendap pura yaki jing puli jongki. Uba Wan Shwa ulah kedauru ban maramot kerki no ya kajaka tetkti jangka diet talasken namar kalator bat kala aban klem hakanu kanu kapor eryong. Manta kesngi na yang jangka JNC Jantia National Council ngila ya kendu bati Madam RS Manar badairu Director jangka Directorate of Education and Research Training na benta ban pensngeu ya kejing kebaki nong pule hapok ka diet hadas keng bat penjuru ya kejing ke ba kiba kinong kai ki ya kendu nama kejing transfer ya ki arngun kinong kai badon hapok diet hadas keng dan du bala transfer ya kini kinong nong kai arngun ki kena school ki ya kendu ya kata kejing ban yo ya kejing kai laban ong bakila yo ya kata kejing kai ke ba compromise ha kejing kai namar balai kunta yakini ki nanduk bala transfer yakini ki nong kai om syamla pendap ya ke vacancy kumenta da daki menai tekini ke jingjia kamde syuk sin ke bankong kani ke jing transfer ya ke nong kai kala jia na kapor bat hakipor ke bala dem andala de transfer ya ke nong kai syaki bei pat ki jaga la long vacan no ki post leni amdon syuk ki nong kai hapok kadayat hadas kain daki benai leni daki snam mat mentaru kala dia biang kumju la transfer biang yakin nong kai menta daki benai ndai 4 la syampa pat daki we naga benta ban pendap yaki post ki batli kenang ba konjo yakin nong hikai ban hikai yaki kena school hakata ka kom hakata ka dur ka babiang ndai kat kembalong menta kinong hikai ki bai hikai yaki bai pat ki subjek kin haban hikai ya kita ki subjek ki balong vekan menta bakani kalong ke aka ka ba ka jing hikai kin ai kan long ka very compromise kam long ka quality education na menta ki nong pulih katai ka diet habis kain dan kani ka kambu jing tang ya ki nong pulih mereka bu jing ru ya ki nong hikai nalor bakilan pendap ya ka program ke jangki na lor bakila pendap ya ka duty ke jangki dan ya kata ke jing tre jangki da ka ba ai jing kai na bata ka subject bagi dei ban ai jing kai badru ai ki training ki prepare nangta kin sa hapat ban ai kata extra walking leni overload ka kam ke jangki ta kani ka long ka ka baki nong hikai ru ki mat ya ke jing bat ki nong puleru ki sitom ban yo ya kata ka jing kai ka babiang nama kini ki nong kai ki ba sim ya ki wei pat ki subject ban hikai ka bamdei ki chongki ki hikai tang ban pendep ya ka course namar ban kan spoil ka por bakan ban kan don ka exam ta kenang ban pendep tang ya ka course kini ki nong hikai kin hab baik ban sim extra class ne ban hikai ya ki wei pat ki subject ba amdei ka chongki bakan ni ka long ka kumbangala ong ka long ka compromise quality of education bagi kena school ki ya apa ka diet hadas kain berkani kalong kacing dan de halor kani kedau bangila wan ban ya kendu bat ke Madam RS Manar nak benta ban pusngeu ya kani kacing bat ban dawaru ban pendap ya ke post ni ban fill ya kita ki vacancy nang menta ki early ki post jong kinong kai ki bala syak transfer kata ka de kwe bat ka arpat don katu kan ni ki jing ki ba hapo diet haluskin ki noi kai bat ki na pule ki ya kendu kum yo ngalak ban ong kum ka sanitary toilet ru kam don ka babiang yo la se
andala juruslap habawan ke KLR kala aban ur hagan no por takata rung lap singaw ya ka madam baka kenang bak banle ya ka ege ka badan kam te nagaliang ka madam ru kala kular hiban ban simkia ya kini ki arli ki mat ki ba ngila pen singaw bat ka balai pan haka jingi kendu jongi bat ka madam ni dawa nak kapok ka office yang ka DERT bahkan pelong no ya ka exam MTET man la usnem leni annually na markat kumba long menta ni yo iba ya ka exam MTET la pelong tang haka arsnem cisin bat kani kalong ka eke ka batu ya ka por changi kena bat kena puleru kimyo ya kata ka opportunity leni kinong hikai ru kinsa long kiba overage khamtam lada haka first attempt ke jongki haka ni ka MTET exam kim la ban pass Henry ban conduct ya ka exam hadu arsnem hadin kalong ke eke jingtu ya ka por jongki nong ikai leni jongki nong pule namar ban appear ni ban appear haka ni ke exam deswa ban pendet ya ka DLED deswa ban pendet ya ka BEd ban pendet ya kini ka simpor ki simpor da kisnem ke simpor kesim nalor ke por kin hapan pule kin hapan ai ke por ke der ke jongki hadu bandep ya kini ka DLED bat ya ka BEd Henry anda kila dep te anda kila yo ban appear ha ke exam MTET te haka fast attempt bun ki ba fail bat kini ke jing fail ke jongki kin hapan apat hadu arsnem naga banta ban yo biang ban appear ya ke exam MTET bat kini kalong ke ke batu ya ke por jongki bat kalong ke waste of time ban up hadu arsnem biang ban yo ban appear ha ke exam namar bunsen hi ha ka exam ladang i fail ha ka lada unung lada ki ba fail ha ka ni ka MTET exam ha ka fast appearance kila ban yo ya ka experience nang tu te Henry lada ka DERT kan conduct man lau snem kan long ke eke jinggirap kan long ke jing ai opportunity ru ya ki samla pule ya ki nong hikai ki bakwa ban apply ya ki post sorkar ban hikai andala don kita ki post dan ledaka DERT kan conduct ya kini ke exam man la usnem kan long ke eke jing toy na ka benta jong kitu ki kena ki ba pule bat kitu ki nong hikai ki ba tang ban yo ban appear ni ban pas ya kini ka MTET exam kumba ngilayo iba ka CTET exam ya ka CTET exam ka balong jong ka sentral kala ban penlong ya ka exam hadu arsin ha ka cisnem ta kalong ka kalong ka ba ya ka DERT ban penlong tang cisnem ya ka ni ka MTET exam ha ka jingi ya kendu bat ka Madam RS Manar kalau ong ba na kalian jong ka DERT ru kala don ya kata ka jingtmu pan penlong ya kini ka exam lausnem te ka ka ba kala penting na ni ka assurance ka bala ay menta ka ba madam ila ay ka assurance ba ya kini exam MTET on penlong na du usnem arjar abusan but ladalong ka bala kin continue man la usnem ban penlong ya kini exam teknik kedai pat kamat ke bangile insngeu haka Madam RS Manar badiru i director jongka dar DERT te kani ke jing dawa ke jongiru kadai ke sur ke bawan na ki bobun balang ki ba pure hapo kadayat leni ki bala dep ya ka DLED leni ka BEd te kani ke long ke interest jongki samla jong ke step i barok kowe tingila insngeu ya kani padi Madam bila ong kuntu bila aya assurance ba on penlong ya ka MTET exam na du snem arjar pesan pat on persyang kat bala namar kum ba long menta ka DERT kala don ya kata ke jing temu pan penlong ya ka MTET exam man lau snem te ka ba khadu ni keren bat ka Madam RS Manar ha ke jing dei bat ka scholarship jong ki kena pule hapo kadayat bat ya ka niru kala ong bala ya ka pisala dap sanction bat sa katukat ni por kan simsyo ya kapor ende sa stangkap tu katukat ni ki kena pule kinyo no ya ka scholarship joki kata ke de jingi kan jongi bat ka Directorate of Education and Research Training menta kasni